Hagajing lakai FIFA World Cup Final happening ke Argentina Persia ika Spain ke Argentina ke badai kari ke beliau benra adu laisin ya ke 6 ladu jong ke World Cup kali yo benra nengkong ya ke 6 ladu jong ke World Cup dei haus nem khat khandai spa nyau pra badah din pras nem kata haus nem khat khandai spa pra penriu ke Argentina kali yo benra ika 6 ladu ke baar badai hadin live penriu Snem kata haus nem ar jar ar ar ke Argentina kali yo Biang benra ika 6 ladu haga sin ke balai kan baga Spain kali yo benra ika 6 ladu jong ke FIFA World Cup tang shisin kata haus nem arah jar shipeu ke Spain ke badai ke champion jong ke Europe haus nem arah jar ar peu sau bad ke Argentina ke badai ke champion jong ke Copa America haus nem arah jar ar peu sau bad gini ke ar tali ken hun kia kenduk nengkong haga cingale ke World Cup kata dei haus nem khat kendai spa riu peu riu haga baka Argentina ka job da ar la kawai bar haga neng World Cup ar hajar ar penriu kadai ka sin ka baar bagi niki ar tali ken hun kia kenduk jingle kai FIFA World Cup bar haga neng jingle kai final lawan ban saki rengkat bar presiden jong ka di USA u Donald Trump rengkat bar ki wei kiri pakman aba fai shek ne jingle kai final ka jingle kai ha kela step omdon ki bala bat pen khi jar wala ga Spain ka kham klan Henry ka klem la bat pen khi jar adu bukot ka kela step bat kum ju ru ka kela mid ka jingle kai ka net kum ju bat ha ka minute ka bakhandai peu plus lai ka Argentina ka ha bani le kai stang shi peu mun hadin bo Fernandes liyo pediang ya karet kan ha ka bo liyo ar teliki yo lokan bat ha du bukot ka regular time ka bakhandai peu minute bat ka additional time baru arteli ken hun kia khai klem la bat khi jar wala ka Spain ka kham klan Henry ka klem yo lat bat khi jar namar dei ka jingele kai bha jong goalkeeper ka Argentina badai ha ka extra time kata ha ka minit ka shis pa anriu ka jing tresitom jong ki player ka Spain kala seiso ha ka bagalio ban tap e gol ka baningkong ha ka ni jingele kai final leng bau Torres badia ka bola ira penbu bha da Williams baleng bagan ki sigol ki rangele kai bakan sai jong ka Argentina ki klem la shu ban sikuliang adu bukut ka jingale kai aga baga Spain galala ban film ya ka Argentina da sikul lanot baleng bagan ki jingciop ka Spain galayo ban ra Biang ya ka 6 ladu jong ka jingale kai FIFA World Cup hadin kan riu Snem kata na du Snem arah jar shipeu bad ka Spain galala ban film ya baru kiri ki badon ki player ki kensai kita gidai ka rijong Ronaldo ka Portugal ka rijong Mbappe ka France bad kum juru ka rijong Messi ka Argentina hagan ke World Cup arah jar ar penriu kublai shibun ke jing like por jong pi ban page ya ki jingale kai World Cup hagan ke channel ngin sagendu Biang ban page ya ki khubor rele kai World Cup jong Snem arah jar live heu kaban penlong hagari Morocco Portugal Spain Argentina Paraguay bat kari Uruguay